Kublay fi barok ki bapet ya ketika video ngaku aban pentip syapi bahak kesan pak ndriu tarik metau benai fab arzar pendriu kandan kafet hang teh pendang lawar. Ka pendang lawar ladap himtip ka jengai tang lai kilometer na yaw nong stan. Te kandan ka dancing competition ya ka dancing competition an penle semifinal bat final deka semifinal kan long ha ka santering bat kan shimru kerteng jong phi ha ka te ka sngi deka final pade kan long ha ka hendriu taring te amdei baka dan ka dancing competition ki dan ru ki wei pat ki chat jingele kai kum ka hausi ka material fishing material and then ka barbecue nang ta ki wei di ki bas ngau tanan ban ya ban shat ne ban le kita ki games saya wan ha ki te ki sngi ha ka san bat hendriu tarik kan mau kita ki bas ngau tanat ban shat khamtam sawan ya compete ha pandang lawar ha ka san bat hendriu tarik. God bless you bun.